Kongit. Ka la ïu? Em, nga shu sar ka kine. Phi pat, na i phi wan? Ngon kai shane. Te, shaei lut ki la ïaleit? Ki la leit lut sha lyngkha, ki leit ot kba. Ale, shong kai shuwa. Ba shit palat. Shit palat ta ka sngi ma. Shit kan. Phi pat, balei phim leit lang? Hooid, ngan sa leit, nga dang shit ja shit jhur ta ka daw, nga mut rah sha lyngkha. Phi pat phi khlem leit trei re? Em, nga khlem leit, nga mut ban leit khwai la shibit. Don bok kein ba phin ïoh, sa wan rah lang kein ta dohkha mo. Ka dohkha kaba dang ha um te. Tang ba don bok ba phi la kit bok kit riang phi ta. Te, phin leit katno baje shibit ha Shillong? Kumto 12 shiteng ei, por ban ja sngi kumto. La long seh kba jong phi la da ot. Hooid. Phi pat, phi la ot kba? Em, kba jong ngi te donkam slem hi. Hello. Hello, ei, bok, me la don shaei? Nga don ha ïing kongit. Ïa noh me, nga la thait shong ïing. Ngin ïa leit noh. Hooid, hooid, to nga la wan. Te hap leit noh kita hai. Leit noh kongit mo. Hooid to. Oh, bah. Balei? Ngon shaei leh kumne? Leit trei re? Ngon khnang mat me ma. Balei kumta? Me don ban ai ei ne, me mut pan ei ei ne? I kong eit me i ong ïa me ban ïakynduh lynti shibit. 12 shiteng ei kumto. Batai, me la shu kren me. Kwah ïakynduh leh ïu leh ïa nga. Sha me. Nga tharai la sngewnguh ïa ka jingïarap jong me ïa i duh duh me tharai. Ni i shu kwah kren ïa me na. Tang ba balei ym wan ha ïing? Da i wan ha ïing ruh long me. Ngam tip me kata. I ong ban leit ai jai ki nongtrei lyngkha ba. Nga tharai ha lynti kwah ban ïaid bad me ma. Sa leit ma. Tang ba wat ju leh bieit pat kumba me ju leh. Kren tang ïa kaei kaei kaba me donkam ban kren ma. Nga mut leit khwai ma. Tang ba ngam khot shuh ïa me. Namar ba me hap leit shata ma. Muli. La leit. Ei bok, me ong sha em? Sha ma. Ngan leit ne ngam leit, ngan leit ne ngam leit. Bah Heh, phi wan shong ïa ne? Kren tang ïa kaei kaei kaba me donkam ban kren. Oh, nga wan kai. Phi pat? Oh, nga mut ban leit ai ja ki nongtrei sha lyngkha. Oh, biang kein. Oh, to kata Bah Heh, ngan leit noh shuwa ma. To kong eit. Tang kumto. She. Katno nga la kulmar ban wan shane. Hynrei ban ong kren tang katto te um long phi. Ei kong eit. Oi Bah Heh. Ap nga ruh nga mut ban leit shito hi. Oh, ka biang kein, ngin ïa ïaid lang. Te katno ngut kita kiba ïatrei lyngkha? Phi ruh phi mut ban leit trei ne shu leit ai ja ne? Oh, hooid, hooid, nga mut ban leit trei. Tang ba ki la nang leit kitu saw ngut naduh mynne mynstep. Te haba kumta mano pat ban lum kba? In sa wan i nonglum kba, ngi la shu ai bylla namar bym don shynrang ha ïing. Oh, lada dei ba phim pat khot briew kumta te nga ruh nga lait mynta ka sngi. Ni, to, la biang bah heh. Nga ong sha keiñ, ngi ruh ha ïing ngi bet hynñiew tylli. Tang ba nga lum marwei tang shi janmiet. Ni phi khlaiñ bha mo bah heh. Malu mala. Te phi mut ban leit shaei mynta bah heh? Nga mut ban leit shaei. Nga mut ban leit shaei sha kumta. Oh, ngam donkam phi ban leit shaei shaei. Na kata ka daw nga leit bud ïa phi haduh ba phin da poi. Phi la nang palat bah heh. Te phi pat phin leit lano sha Shillong? Em, yn sa peit. Da la mih result nga ïoh ne ym ïoh na katu ka kam ba nga la apply. Oh, biang keiñ. Phi tip, mynta ka sngi ma nga pat kynduh i Bah Heh bad i Kong Eit. Ani ngam tip ma jia aïu ki. Pat kynduh. Pat kynduh ka mut kumno? Ithuh me Bah Heh i la ïap beit palat i Kong Eit ma ta ka daw. Nga kum u paralok nga hap ïarap em. Kumno mynta? I Kong Eit i ong hana ba i Bah Heh i leh beit bha. Ka dei ma. Nga lei nga ïohi ba i leh beit bha ma. Ngi isynei ma i Bah Heh i long tu khmat i kthei samla. Khamtam da itynnad lei. Ka shait long me kumto. Nga ruh nga kynmaw ïa lade mynshuwa nga long kumto me. Tang ba ngin leh kumno me. Hooid me tang ba haba long kumto ka dei ka jingïeit ba shisha me. Ta ka daw nga pat kynduh ïa i mynta. Tang ba ngam tharai me ba i Kong Eit in treh i Bah Heh. Me te me la shu leh beiñ me. Men tip shano me ïa kata. Da me artatien ïa kata balei me wan khwai? Nga wan khwai namar nga kwah bam dohkha me. Te me la tip lypa ne ba ka dohkha kan dait beit khwai jong me. Ne me mutdur da wanrah rynwiang ba kham best me. Ïoh kham bun ne. Me te me tip shisha me. Ngam i dei me ba men tip ïa kita ruh. Me i beiñ ïa i Bah Heh ka long kajuh me. Kam dei em ha u rynwiang ban khwai dohkha. Hynrei ka dei i jingbam me. Me pah da ei ei, me ai da ei ei. To me, keiñ noh la lah ma me. Nga sngap noh. Me pat bad i Sharon. Kumno ba kam nga sngew ba kam shai bha me. Hooid me, tang ba ngan leh kumno. Ngam lah leh ei ei me. Nga shu ap last beit, long katba long, jia katba jia. Hooid me, kan bha lada me kham ban kloi me, ban poi shata. Hynrei te shu tynmen khlem pat ïoh kata ka last shano shano. Nga thait me da me kren ïa kata nga leit noh nga, sa nang shong me ne men leit noh ne. Ap me kawei ruh pat ïoh shong shuwa me. Ta me. Bah Heh. Oh, Bah Heh. Bah Heh. Shane me. Eh, jingsmat te leh. Kumno? Kam mynnin, biang bha. Lada dei ba kam biang em, ïa me nga la ai shi bok. Da mem bok ruh leh ïa u me. Nga la dei u bok hi te me. I Kong Eit i khlem ong me ban leit ïakynduh ma nga mynnin. Tang ba me la leit ïakynduh la biang hi te me. Me te la kat u paralok sha me. Ngam ju shem kum ma me ha leh pyrthei. La dei ban kha ïa me sha kawei ka shnong khnang ba nga ngam ïakynduh ïa me. To me, ka ïoh kata ka jingkynnoh. Shu thuh beit me. Ba nga ithuh ba ka biang bha. Dei ne. Hooid me. Me te tbit sha me. To me. Nai ïaroh ïa nga. Shu ai sha shi pila me. Ei, bok. Lada long kaba lah sa ong biang me i Kong Eit ban ïakynduh ïa nga. He? Nong ta. Ka la biang palat me ba me kwah ïakynduh biang ta. Ka long kumne me. Nga lah lah me ban kren bha ïa i mynta. Ngam long shuh me kumba nga long ha kito kiwei kiwei ki por. Ngam kyiuh shuh me. Ngam long shuh kumba long mynno mynno. To shu ong beit me. Ngam pynong ne em ïa i Kong Eit ba wan kynduh ïa me. Da dei ba nga long kumba long mynnin em, ka biang me, hynrei da dei ba long kumba long mynshuwa te lehraiñ me. Kam lei lei me. Shisien ba me la lait na kaba kyiuh shisien em, ka la biang beit me. Nga kyrmen ïa kata me. Te lano men lait por ba ngan pynong ma. Shu ong beit me, lano lano ruh biang beit me, na ka bynta jong i ngan pynlait beit. Ngan pynong ïa me ba men wan kynduh lashai. Biang em? Hooid ka biang me. Tang ba pynhikai lang mo ïa nga kumno ngan kren ïa i. Kumno me phah hikai ha nga uba ka dang kham rit ka rta ban ïa me. Hooid ka dei kata kaba ong ma me. Me dang kham rit ka karta me hynrei ha kaba kum kine ki kam em me la kham lah ma me ban ïa nga. Te pynhikai beit mo tang shi kyntien ruh ka biang. Peit Bah Heh. Kren tang ïa kaei kaei kaba me donkam ban kren. Wat ju bun ïa kaei kaei. Kren ïa kata kaba don hapoh ka mynsiem jong me ma. Hooid me. Tang ba nga sngewtieng me ïoh i kyntait pat. Da i kyntait te mem lah leh eh. Ka rai jong i me kata. I sngew lehraiñ me. Peit me, U Blei u la buh shijur shijur. Ba lada me la thmu shisha te balei me lehraiñ ïa kaba la buh. Ani, ka eh bha me. Bad nga sngew ka da eh shisha me. Imat dei ba ngam pat ju mlien ban ïalang samla me tharai. Ka lah ban dei kata. Hynrei ka jinglehraiñ te kam don me u briew uba leh ki jingshisha. Tang uba leh ki kam sniew me ka lah ban don ka jinglehraiñ. Ka dei kaba me ong. Tang ba kali samla me lehraiñ. Chish me, mem dei me rang kat arbor. Em me. Ïa mynta te ngam pat kwah me ban kylli samla ïa i. Shu ong ïa i ban wan ïakynduh. Ngin shu ïathuh khana, ngin shu ïakren kai beit kumto me. Kata ruh ka dei. Nai kyrkieh than me. Ngan sa pynong ïa i ban wan kynduh. To me, ngan leit noh. To, ei bok. Sa ong lashai 1 baje, noh phai sngi mo. To, to.